tangi katukat khot ka baong ka bangila syakskor menne ka ayam ot kala dir kal yur kala wai bat yangi omsyum lapenim tong ini pai shoblai haki jingwai ko kenrat ngilayawan kenang hakan ga jingiseng ban syakri ban pendon burom ya me ngilayawan kenang ru hakan ga janmit ban syakskor ya ketien ka ba im ka penki bat ka pencet bur ke jome mela penhap ika mana na beneng men bagi kun Israel gila tengan na keriklau mela kedia yuk pujong me harut juga duriau Galilea ngiru mi tengan ko kenrat tengan ke jomit ya ke jungbam na ka ketien ke jome jing duai ke jungi kalau men penslek ya lau jong syakri uberit ujung me bau long tang ka tendong jong ke jing pensawai ka sur ka bawan bat ke bami namehi play berjarap ini pengilakan syashkur ya kai ke pemikiran ini nyipan bat ngiduai how try jungi uji sukris amen. Kini ki benta ki bangila pule season pet ngin ong bahkan kam ya day bat kitu kibla teman tip kat no snem ngin ya bu menta kalak melong ripo nya po snem imat kelabiang hi akan ke juk kepur kisngi kerta kibangingi im menta kerta ka ba ubriu lo ne ka briu ngilanang bat penisyong nong rim yela ka jong ka jing im ngila yo i katay ke menor ngila de paniyat ban ngidon hakan ke menta ngila nangru ban tau ban wo bat ban penisyong dor yala ka jong ka jing im jong ka jing yat lenti ke bakumno ka bangi ngila yat haka kani ke benta kanya day bat kitu kibalayo ya kikabu kibalayo ikilat gilenti Henry kibala penlek no ein ya ka klem perkat klem pensyong no ya klem pensyong no rim kani ka benta ka bangila pule kanya deiru kerpang ya kitu kibalayat ya ka ayom jong ka jingim ka bapahu ka bapahai ka jingim ka badap ka babiang ka jingim ka bangisngo silay ka jingim ka bangisngo bangim don jing perwa ai Henry ka longru ka jingim kabangila imaka klem kano ka jingbaha ka babut hadin jongka nyimshim la ken nyimshim la tho nyimshim la wo batka ayom ka bangis ko dap ka bangis ko biang ka letno klem kano ka jingbaha ka babut hadin jongka kani ka benta ka bangi pule kanya deiru ngila bonong bat kitu kibaklat no hababu silan hadin bakila penlek no yala ka jong ka jing im ka baki kila im dangi kiu susu yu ne ulan ngila bonong bakani ka benta ka bangia keren na ka janmit ka bangi pule kanya day
Bat kitu kibala kitia. Ki kitia. Tang ba ki kitia. Haka jaka. Kaba onda kilaki. Ka lapat ka jing babe. Ni kitia. Haka jaka kaba nyemla syu ban le ai. Mdon por syu. Mdon lat syu. Mdon lenti syu. Tongin ya keli kendiat, ya kan ke jing keli nak benta juga nak benta. Hangno, meno, mano, bat yano, lakren, ya kini kentian. Kipra bangit biyen. Kini kentian, jong ka donut bat kemensiam. Bat kentian jong ki umat, ki balabu. Daun nongnya tu lupa Jeremia. Ulabu ia kini kikentian. Haka shintur jongki kun Israel. Kindiat. Jeremia layatu yangi. Bawlalong way naki major prophet. Haka por. Jongka jingkelono. Jongka hima kebasyati jongki Israel kabagi khot yaka kahima Juda hakata kapur langit badai mo ubatho eka kitab ka jong Jeremia bat kumju ru langit badai mo ubatho yaka kitab jongki jingwai snowsnai kabarikot yaka jing yam ka jing pat donut ka jing leniar namar jong ka jing kelonno jong ka Juda laju tip yu lane laju ong yu laju I reference yu the weeping prophet of Israel u prophet ubayam jong ka judgment ru Israel u prophet ubaka donut ka jong u ka dap dagi jing sosi bagi khamat ki jong u kilang dagi umat. Kini kentian para bangay. Balabu daune u prophet haka shintur jongki kun Israel. Kabau Jeremia ubu ia kini kentian. Bau ong iki kun Israel. Kan sapoi kapur. Kapapin ong yakin iki kentian. Onda Piladon Hababilon. Hake jing shisha. Kidai ki kentian jong ka jing maham. Kapa ulama ham lupa ya ka kaban saja. Ya ki kun jong ka Juda. Ulayo lupa. Ya ka bagi kun Israel kin sayam pai donut. Onda kin don hakari jong ka jing lomrau. Watla haka takapor 4 syem leja. Dan reu Jeremia ula bu lupa ya kini ki kentian. Ya ka bagi kun Israel kin sa ong bat kin sa kren. Onda Kildon Hababilon. Hakapur kabau Jeremia ukren. Lade utho ye gini ki benta. Ki jiu ki mishim langait. Ye kane ka warning ka jong ne prophet ujong blei baki kaldi kin sawan ban tombor ye ka Juda. Namar bagi kun Israel hakata kapur. Ki dap daga jing snobit ka jing sobyang. Bat ka donok ruaki ia ka jing sarong. Bau belai udon bat ngi. Bat om tang kata. Kani kan nong ba jongi kini ki kenro jong ke Jerusalem manu balak bandrung. Syaka. Manu balak ban pentua kat kini ki kenro ki baskem ki baklain. Bat kim la ngai. Baka jingjot
ka ap halendet juga jinglong juga jingman jong ki kun Israel hakata kupor ngiju yar wai kwayar kadon ka soprano ka alto ka tenor bat ka bass Bani skoban ong bakane kade ka tenor ka jingrai tenor jongki kun Israel habaki don hakari jong ka jinglom rao niyo i hagane ka benta na markata ya ka jingyam ekrai ka jing jaumat ka jing pat jong ka donut ba ka jing thang jong ka siam baru ne u prophet ulayo ngau lupa bagi kun Israel kiyam haki surok ki lenti jong ka Jerusalem kia ut ngosi namar jong kajing tombor kajing banbeng jong ki kaldi ki para bangait payit ka ay ka ba kini ki kun Israel kiyam ni ki ong kiyam ni ka ay ki ong ni ka ay kajing yam kajing ki kadai kene baka takalong baka ayom ot kaladir hangi siya buhay hakin ng rep le se kin kam song thu kam ha lane mano manuru nangi ki balong kin ng rep ka ay ka ayom ot kapapun kin mau yangi Bagadai kapur jong kajing ot lakalong yaw kuba lakalong yaw keu lakalong yaw kano kajing tung kajing tep kabangi rap ngiriang kadai namar kata kapur ban lum ban lang yaki ay kay baro kabangi tung bat ngitep bat haki nong rap ngila batong baka ayom ot kadai ka tong kajongki kadai kajing kemil enti kajing angnut kajing terang katong kabaki kidon kadai ka ayam ot badabang ye keren capang ka ayam ot kapun ken mau yang isibun ki ai kendiat kapun ken mau yang i baune ublei jongi ulalong ublei shisha umdai ublei kai ublay sisya barangay ngimat ngisong thu akajeng im gajungi baman kasngi langi day ke nong rep nangim day ke nong rep ro bode ublay ba sisya umday ublay kai uday ublay ubayaisha hagi babun ki por lakalong karkomlong juga mariang kapertei karkomlong juga ayom bunsin ngi kinyum bangidan sibun ki komplain ringi don ya ubelai ubayasha botip ya laga jungka kamram bat ke jingkit klik bat hakani ka ayam ot ngilak ban mudur bangiyo i ya kadur jong ubelai ubamayan ubelai uba itenat ubelai uba pau hangi hagi jingba bat kijing subun kijung o badai hakan neru ka ayom kabaya thu yang bat yang ngi bapleng ngi kibriu ngilong dependent haublay ngi hap panishanya hakamariang habashim habakut hi kalong ngi shania haublay Kiai baro ki don hakakti ka jong nong tau nong bu unong shna unong penlong. Baladangnya sung tu kum ki briu ki besisha. Hang ne ngila dai ban sung tu. Bagin don ya ka wei ba kata kalong ka jing sngongu yau na ublay ujongi.
kajing songu. Kani ka ayom ot. Kapun kan mau yang i habo ong hisun ong. Ya kata kajing yajno jonggapur. Lana kajing her jonggapur. Kajing stat jonggapur. Na kajing yaj inti jongka ni kapur kabingidon. The flight of time kawengi ong. Baka ni kapur kalayaj. Kani ka ayom ot na markata kapun kan mau yangi. Ya kilat kilenti ki kabu. Ki jing tray ki banging ladai ban tray. Kajing snothu ka banging ladai ban snothu. Kajing shimkia ka banging ladai ban shimkia. Ba kajing le ka banging ladai ban le. Ya ka don kam ban le. Ka ayum ot ka kan mau yangi namar kata. Haba pai shau belai. Bagi don yau belai. Jong ki jingkerku. Ublay jong ki jingkerku. Tenrei. Kay kibagi kun Israel. Kiyam hang ne galong. Bakane. Ka ayom ot. Kaladir. Bat habo ong kum tangangek ni sutu. Bakine kidei ki kentien ki bakut. Final word of despair. Ki kentien ki bakadu. Jong ka jing du jingkermen. Ki kentien. Jong ka jing kutlat. Bar ka jing waino jong ki ei baro. Ba hadin bangalale bom sunyo. Hadin bangala penleno ya ki kabu ki bangangadon. Hadin bangamshim lale ya gai ka bangangadai banle menta umdon jingkermen syu. Kani ki kentien namar kata. Ki longru ki kentien. Ki badung syapo. Ki kentien. Ki ba penduka ya ke mensim ke jongi. Balada kadai ke babha. Kawan ra hangi. Ya ke jing sngotu. Ka ba syapo. Ka ba jiliu bat ka ba kia. Ba. Hadin bangla le tam ya ki baro. Hadin bangla le palat ya ki baro. Kani ka kabu ka bangangadon. Kai ka bangangadon. Kila late no. Syabom yukut. Ngamyo syu iki. Ngakitia. Tangba ngakitia. Onda haba. Kapur. Kamdon syu. Kapur. Kalakut. Kapur. Kaladir. Kadai namar kata kapur. Jong. Kajing babe. Baka ayom ot. Kalalait no. Kaladir. Kabos kalalait. Ka-train kalalait. Ka-flight kalalait. Bat ngala miss. Ya ka. Kani kaler kababe. Kani ka jingki kabang ladai. Ban bat ban kso ya ka. Henry ngalale bom sutnyo. Nekala ban long bangala apalat. Ngaladu. Jika ni jingki ka bakadon. Para oi. Diba ngosi ka long. Ba kala ban long. Badai namar. Bangalale bom sutnyo. Yala ka jong ka jingken kli. Bat ka kamram ka banga. Ngadon. Kajingyam kalong. Baka ayom ot. Kaladir. Henry kamkut tang kata. Kalyuru kalawai. Kalyuru
kalawai. Kay kalyur. Hang tay hari Israel Palestine gitu kepor. Haba ong kapor liur kapan kan mau yang ya ki summer fruits. Ya ki so ki bami. Haka ayom yom liur. Ngila ban ong namar kata ba ong kalyur kato ya ka ayom ketso. Fruit gathering season. Berkajing yam hang ne kalong. Bakani ka ayom ketso ru kalakut. Henry yanga. Ne yangi. Ngimpat lak. 4 syam 8 im. Yangi. Kalak benlang. Bangi don ya kalyur jong ke jingim. Lane kalyur jong ke jinglong samla. Kalak benlang ru kalyur jong ki lat ki kabu ki bangi ngila dai ban syim. Henry menta. Kane ka mariang ka ong. The summer is ended. Uslap dan syu kal air kal konsekut no kal leidli kam da tabasyu rega ei ke banging sa syam galong tang ni kisla ke bayap la kalong haki lum jing tap niki nogi jaka ki bangila bani iba kam mariang gato kal yur kalawai. Haba shimlang ya kini artli ka ayom ot kaladir kalyur kalawai ka ei kani kilok ba iye kani kadei kajing pediang kajongi bangina sungtu ya ka kabu ya ka lenong ya ka jengim ka balalit no haba ong haba bet haba syai kadai ka jing pla banga lalek bom sutnyo ngam shim lalek tikana ngam shim lalek ya ka ei ka bangadai ban le ngam shim la ong ya ka ei ka bangadai ban ong ngam shim la saindur ya ga ei ka bangang la dai ban saindur ngam shim la penbet ya ga ei ka bang la dai ban penbet ngam shim la yat ya ka jaka ka bangang la dai ban yat ngam shim la lape ya ga ei ka bangang la dai ban lape ngam shim la sop ngam shim la spany ya ga ei ka bala jau ber ka bala peitliu ka lenong ka badon hang ni ka long namar kata kapan kan mau yangi ya ka jingdon kam jong ka ei ka bangi ngi don menta bagalong ka badon kam kalong ka koridor kalong ka dawa kam menta ka bangi ngi don ka jing sutu ka bangi don ka jing le ka bangi dei ban le ka jing pen pha ka bangi dei ban pen pha hadu kajing IT kabang ngadai ban IT takot ia ka menta kabangi ngidan kai ayam ot kaladir kalyur kalawai bat yangi omshim lapanim yangi omshim lapanim kane gade ka jinglong kajing soto kane-kane kajing ong kajaka kabegitu kibriu ki bom shimlayo ya kajing penim ki badon haka jaka kabralong hatimir bat kajaka kabasosi kalong haka jaka kabomla le shu kabadon hangne namar kata kata kajing long guilty, a state of guilt. Kata kajing long, kabas ngusun ay yela de.
Berkata ka jing long ka ba ngadon haka jing ma. Kejing keli ka bangila ban keli haka negapor. Kumbang ila keren na duk menai kalong. Lek sengin keli mentah. Habalum lang ikini ki baro. Balai bakine ki ayom jong ka jingkermen kila lek no nangi. Balai bakane ka ayom kala pet no nangi. Kadau kalong. Bangamsyem la perkat ba. Ngamsyem la penisyong nong rimba. Ngamsyem la pelet jumut ba. Ngamsyem la le ya gai ka banganga dai ban le. Ngamsyem la jit ya gai ka banganga dai ban jit. Ngamsyem la pen ba ya gai ka bangala ban pen ba. Ngamsyem la tek lakam ya gai ka bangala dai ban tek lakam. Ngamsyem la marmot ya gai ka bangala ban le ban marmot. Kalak ru ban nam kut tang hang ta. Tenrei kalak ru ban long namar bangim nget on belief. Kalak ban long bang ngam nget mensyua bakalong kumta. Ngam nget ya kai ke bangang la dai ban nget. Ngam nget baka jing long ke bakum kane kan wan hap hanga lane angi. Hang ni ka don ru namar kata. Ka mensiem lane kata ka jinglong ka babuteng. Ngamsyim lale hakapor. Ka bangaladai ban le. Ka ei ka bala don kam hang ni namar kata para bangit biye. Ka ei ka bangila don kam hang ni kalong. Ni don kam. Ya ka jing babe. Kadon ka jing babe kababha habaong da kumuipat kila bandon bunjat kirukom babe tamangangait bakadon hi karukom babe kababha kabangi ong ka penitential regret kajing babe nakajing le bakla ne nakajing le bom sutnyo. Bat hang ne kabala don kamru kalong kajing syepting. Hagi babun gi por ngela ban ong kajing syepting kamlong. Unju bha ban syepting. Tenrei ki don ki kep ki don ki por. Ba kajing syepting kalong badon kam. Kalong ka babha. Hagi kep bat ki por. Kabalap no kajing syepting. Yo kabom la penbahasyu kanja. Yo kabom la penbahasyu kanja. Ya ka yeng ka jonga. Yo ngamla penbahasyu ya ka. Ka yeng ka jauslap ka payum. Ki paya jong ka yeng ki syong kenrong. Ka yeng ka pat ka pedang. Bat ngamsyem lale ayay. Ay bakanwan ka jing syepting. Yo bang ngamla syu ban maramot ya ka. Haba pecah ke imlang ka salang kendiat haba ngimi naka rempeying ngamtip hadukat no. Karkom long ke imlang ka salang ke jongi. Tip kadang biang kapur na kambiang syu. Tip hadukat no ngidang la ban marmot. Igay kibala jot, kibala pay, kibala tua, kibala misnam. Na kabangi long, kabangi man, kabangi im, kabangi yat. Ngiyang. Kalong ru kumta hadu kari bat kajat benriu kajongi nangakwa ban khot ingi hakan ke janmit bangin rung syaka serious inquiry
sa kajing tokit. Kajing yit panya ningkong yalade. Ya kajing long kajing man kajongi kumnongi long. Kumnongi man. But lessengi don kamru ika serious inquiry. Lakalong ya ke imlang kasalang. Hadu kari bat ka judge benriu. Kajungi. Nga ban kan mau. Shwa man penkut dengan kubur. Man pai siau try jungi Jesus Christ. Habau kuran ni ka parsi jung si pongut kita isuti. Kadai ka parsi ka jing sisya ka bau keren hakilai kenhun gibriu. Kekenhun ka menengkong galong ulah keren hakilai jong kisenran. Pidai kinong but ki jonga. Pila yat pila yang bat nga, pi tiak pi syong pi lek pi wan bat nga, pi but nga. Tang bakan sapuai kapor ong utrai. Kan sapuai kapor ka ba sitam bat ka ba Berka kubur lang baka to ka parsi kalong. Turai Yesu ong iki ka background, ka backdrop ka jong ka kalong. Ong turai Yesu. Pi ki nong but ki ba it ki jonga penkret yala dia. Ni susi baka ni ka kunhun kam syum lalong bala penkret. Denya takadaw ngila banong andah bala kem yo try jing Jesus Christ. Na lor ubala len na lor ubala di. Na lor ki badung yalaw jong try din ki babun. Kila sakama bat kila yat no. Halaklenti. Kadairu ka parsi ka baula keren. Hakin nong yalam niam. Uong yaki pi penkret. Ya ka jengem ka ba kenjaman siam. Jong ki bangait. Penkret. Ya ka jengem ka ba kenjaman siam jong ki bangait. Bat smusi bakane ka kenhun kam sim lalong ka ba penkret. Dai na mar kata kadaw ki babun ki benta jong ka jengyai lenti ka jong Yesu. Tra Yesu hateng larai ban keren lagi kentien ki bakam bari bakam kor uong ki pi ki nong yalam ki bamatla ki lum jing tep ki bali bat kumta terter ni susi bakim sim lalong ki bla pun kre yala de balai la jong ki brio kakenhun ka balai ki bo try Yesu la keren ya kan ka parsi ka long ru ni iet ban tip ikan ke ban tabo try Yesu u iet ia laga jong geri baka judge ben riu u iet pelat hadu baulayam hagalenti se Jerusalem u yam try Yesu bar ki babun ki rukom ki babun ki jingkeren ki jing ong yikin nong yalam san pertei nong yalam san himas ma uong piru penkre ya geri baka judge ben riu Mark basitom kan wan, kabae kan wan. Henry kabas ngosi kalong. Bakane ka kenhun ru kamsim lalong gabala penkre. Namar kata nyow pau edi. Wan tombor, wan nyom sasisin ke Roman Empire. Barka Jerusalem kalajot. Kajat benriu kala sakama. Haka jing siyaw try Yesu. Ushat ya keren batki. Barki don ru ki por ki try Yesu la penon kam de ki kentien ki ba try Yesu ong yo Herod ong kilej ong yo tu mersiang. Ki kam ki kentien. Kadai ki bau perkat. Yala ka jong kari bat kajai. Ki jingyai lenti ka jongi para bungai biit. Kalong ka jingyai lenti. Kabangin benon kam ya kamenta. In yit ila de ha kamenta. In pek ya gai kabangin ila ban le. Gai kabangin don kam ban le. La kalong yi jing imshimet. La kalong. Ya ka yeng kesam ka jongi. Yem lang kasalang hadu kari bat kajat penriu. Khatu bangan penkut. Ngiit palat ya try jing Jesus Christ. Hapa perkat deka ding pena bat deka sakramen gajuk kajong u. Try Yesu la yale persya eka pop bat ka bor jong kajing dum haka por ke bebiang.
Bat hadu ke jing yap ading pernah. Hakapor ke babiang. Ula le. Ya ki baro. Ka kubur ka kot ingin namar kata. Kai ke bangila ban le. Kai ke bangila don kam ban sim. Bat ki lenong ki bangila dai ban nang haka jing im. Tungin nang ya ka menta. Yok kapur. Jong ke jing babi. Kanwan. Ubelayun kerku. Ya kan ka kubur. Na ka benta. Ka burom ke jong. Amin. Ngila poi siya kabanta kabakut. Jong ka jingiseng hagan ka janmit. Ngasim ya kan ka klimat. Manai ka jing kublay yang ngilang baro iway pa iway. Iway pa iway nangi. Ngilalong. Ka bentaba. Jong ka jingiseng. Hakan ka nokpay ka sngi. Ka janmit. Ka jing kublay ka bakrepang ka longru nadu. Inong tiat baje. Belum mi ka jing aingu. Kijing penbana ke bangi ngelayo sengau. Kijing duai kijing aingu. Bat ki benta baro ki bangi lay sim mentalang. Ban syakri ban pendon burom yang belai. Hakan ke janmit. Kijing duai ke bakatu ke jongi ke long terai. Ai ki kentin jaga sentur ke jongi. Kijing perkat jaga donut ke jongi. Pak kijing pen syakri ke jongi ame. Kin long ki bela priang hun. Hakamat ke kat ke jingi senai. Ke jong me.